ka shithi ka ba aru pol si ki Nong Korinth kalanong ka ba khatway aba pinda sha bat nga hage jingle biet khandiat shi sha to da sha ru bat nga namar nga skun shapang jongpi da ka jing skun ba U Blei namar nga la penyate Ktien iaphi ha U Brio bangan yo IT iaphi kum ka sati bat ha Christ Henry nga shep tieng yo ba kumnu ru kum ba to besenyo la syukur ya ka da ka but sian baman jongu pakumta on pen pot plak ya ki jing mot jongpi nakata ka ba shi sertap mensim pat kata ka jing sngur ka ba Christ namalada shisha uta ubawan hapi uyalap ya uway pat u Jisu ya ubangingim shim la yalap lane lala pi priang ya uway pat umensim ya uba pim shim la priang lane ya ka way pat ka gospel ya ka ba pim shim la priang pile abha banyai sha ya u namar ngam nyau ya lade bangaduna ru ya kita ki apostol ki bakong santam henry langa longru ubam nang haga Ktien henry penban ngam long kumta haga jingtip henry haga ke baro ngida pen pau bhaya ka hapdeng jongpi haki ke baro ni hatu ngala le palat daga ba pen po ya lade khnang ba on yo kentiu ya phi na bangala ya lap hapi ya ka gospel U Blei ngala kum lute no ken ya ki wei ki balang daga ba shim bainong naki bangin yo syakri ya phi pat men bangala don bat phi hang taru bat ngala kerdu ngam shim la ban khia ya no yunoru namar ya kata ka jing kerdu jonga kita ki para banget ki balawan na Makedonia kile ya pendam bat hake ke baro ngala sumar ya lede na ka ba ban khia ya phi bat nganyai sumar ya lede kumta kumba ka jing shisha u Chris ka don hanga amdan uban khang yanga nagani ka jing ya ro haki phanga akhaya hato na ka balai na bangam ihe ya phi U Blei utip ken henry ya kata bangale nganyai le ru khnang bangan pendu ya ka daw na kita ki ba kwa kem daw bahakata bakile thauburam onyo shem ya ki kumju kumngi namar ki ba kum kita kilong ki apostol ba arsap ki nong tray ba syukor gen ki ba pensrim ya lede ya ki apostol Christ ngin lingo le ya kata namar soitan hi u pensrim ya lede ya u angel ka jing shai namar kata kamlong ka ba phla ai ada kita ki syakri jong uru ki pensrim ya lede ya ki syakri ka hok ki ba ka ba kut jong ki kan longkat ba kum ki jing le jong ki nganong pat wat ai ba unu nuru unyau yanga ubabiet henry lada kum taru to fen pedeng yanga kum ubabiet bangaru nganyole thau burom khandiat khansot yakata ka banga kren ngam kren kat bakum nau dry henry kum haga jing biet hakani ka jing shngan ga jing le thau burom gen namar badon shibun ki bale thau burom kat bagum gado ngaru ngale thau burom nama phi yai sha Sngap ha pleng ya kita ki be haba phi long hi ki ba start ken nama phi yai sha la don uba penlong brau ya phi la don ru uba bam du ya phi la don ru uba pengat ya phi la don ru uba kentiu ya lade la don ru uba thap ya phi naka khmat ngakren penpo ya lade kumbangi la long tlot mangi henry ya ke ru uba unu slur ngakren haga jing biet ken ngaru ngaslur kilong ki Hebrew ngaru kilong ki kinja Israel ngaru kilong usembayu Abraham ngaru kilong ki syakri u Christ ngakren kumu bebit ngaru kamtam hakijing 3 minut kamtam shikadai hakijing sempat bakampalat hakiying bendi kambun sin hakijing yap bun sin nagi jiu san sin ngalayo saupo na waitri lai sin la sho yanga digi ding sempat shi sin la lantam mau yanga lai sin ngala sha pat ding shi miet shi sngi ngala don hakaturiau bajulio haki jinglet bun sin haki jingma naki wa haki jingma nagi nonglute haki jingma nalaki parajat haki jingma nagi gentle haki jingma haka nongba haka jingma ka klau haka jingma haka duriau haka jingma hapdeng ki lok ba arsap haka jing 3 minut bat ka jing 3 shitom haka jing bamyo thia bun sin haka jing tngan bat ka jing sliang
haka jing sha jing et bon sien haka peja bat ka jing lungkhoj nalor kita ki iru ki banabar don ru ka baban yanga halaka sngi ka jing sumar yaki balang baro ken bas snoutlot bangaru ngam snoutlot yanu bala penthut banga ngamplu ladaka de yanga ban le thau buram dengan le thau buram syapang kita ki iru ki badai yaka jing tlot jonga U Blei berukpau jiskus ubu trai jongi ubolong bala kyrkhu shiki bamjikot utip bangam nam ler Damascus uling skor jong aratas iem ula aphira yakataka shnong kinong Damascus knang ban kem yanga Henry la penhiarno yanga naga jingkang pongshai hakatukri naga kendro tekumta ngalalait no naga kiti jong